Boleh pi baro biang sasisian ngi ki samla baro ngi don hang ni ha additional secretariat ban ngi la dep ban submit ya ka adinam ban ra syakon bat por ngi leit submit mentan ngi tep ba ka sorkar ka la penmi ya ka taka om ki la penmi om menta shen ki ong tiang atharai menta ubnai ki penmi om dia ka ei ka balingo ka dei ba ki penmi shwa ka advertisement hau match ndai hau match ki penmi advertisement ki te ka om bat ka notification la de ban mi shwa kata ken tang ba ka notification pat ki dang pen mi ngasno simat ken la jong ba ngasno ba lakatu ngati sistem ma teng le ka yung kateng tang kapus ka parplat ni tang la praktis la dai hat ka yung praktis e hindrei ada ngimyo te kadon hi yung pangnut ma tang balong kata lang isu bu kajing kerpari ka sorkar mo bakan sangap lem mo nam tagi yang ki pajba ma namar ba mangiru ngi wan kalau yung kesam baduk te ma kadang ngi wan ban apply ni kam barit ndai ol dangi wan tak kalau ngi kesam ba biang mobil te ngimjin da don kamiru ta kam sorkar ma di tempat ya ka sorkar sama ni nakaliang di sama ba watkam ya ka kampulit ba ni la terus ya ka senam ikwa ya ka senam ban extend nak ketum ka om arjar Quran ngi kum ki samla ngi kerpar red ya ka sorkar bakan penhe no ya senam ketum ka om di dawa ya ka sorkar bakan penbet no ya ka limit ketum ka om kania de ka sian ka baal bangi ya submit ya ka ni ka dokumen syaka CRB syaka home police bat police department kum PUI hang ni ran ki signature kat kum saupau ngut ai dia kum ta ngi layo I ba ki samla ki laya lynti ban let na syakot ka ba arpan ngi yo I ba ki secretary la ong bala kala mi ka clearly haka om ka ba dated tarik me ki la tho ba this om will be functional na do kapor ba release tade tarik me dia ka advertisement pan la release nju tarik March dia kumta kanam long apply syu kan hang ta daki apply biang kumni pan kala pen iken ka jing irregular sa sisian dia wat baki penmi ya kan ka om ru jong tarik me kala dei ka jing job jong ki samla namar it proofs baka e bale mangi ka dei ka ya ka hok ka dei shisha baki mdan ya ka notification takadaw kim ban se ban penmi ya ka om kumni ha kan ka por de kum tahi ngi kermen bat nginget scam dang ile chaka iing bishar ngin yo pat ya ka jingrai na ka iing bishar dan buram de ngi ki samla ru ngin ya tylli bat ngin nam yakhi kat pat yo ya kan ka ko regendum na ka state government jongi khoble shibon